Myntri Rangbah Kajala o Conrad Kongkel Sangma hakasi Pyllait jong katayo ula Pyllait ba ya ka mobile application kabala tepung ka pensioners life certificate kaban Pynsuk iki Nongtrei ki bila Shongthait na ka kam sarkar bakin pendan kam ha ka ba penithu eladi hakmat ki treasury officer ne ki pension disbursing authority bakin yo e ka bai bam temen claim dan kam shu bakin mi na laki jong ki yin ki sem kani ka mobile application kadai ke belasna da ka National Informatics Center rengkat ke jengi Trailang bat katnat finance jong ke jela. Ya kani ke application la Pyllait ba ha ke jengi lang ke belai don lang Myntri katnat information technology uba hamletson.ling u chief secretary MS Rao kiwek officer ba Nongtrei ki bela Shongthait ki bela mentah ke jengi lang lengba ka video conferencing. Laban kedua ni bagi Nongtrei ki bela Shongthait ki juhab ban let mi ahmat ki treasury officer ni ki pension disbursing authority ban pensisa bagi dang im ban yo e ka bai bam temen kani kalenti kala bu ki Nongtrei ki bela Shongthait khamtam ki bela no temen ki bapang basitam bakin hab ban let mi hakmat ki treasury officer khamtam hakum kani ki jinglong jingman ka balance shop ka klam covid-19 kumta ban weng ye kani ki jing e ka NIC bat katnat finance kelawan ra ia kani ke mobile application kabala tip ka the pensioners life certificate verification kenang baki Nongtrei ki bela Shongthait kin pendan kam leng ba ki smartphone na laki jong ki yeng ki sem bakin yo e ka bai bam temen claim dan kam shu ban let ki treasury office ia kani ke app la ban download na ka Google Play Store